Kene kedai ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban pulih dairus atas im kini kilong kimat bakongsan jong ke khubor ki NCC ki penpau ya ki ikhtiar baklan jong ki samla batru ya ki jenglong renti jong ke kenhun ong Vice President Jagdeep Dhankar Pelat ke District Election Officer jong ke East Khasi Hills ya ki photo electoral roll jong ke District ha Conference Hall jong ke Office Deputy Commissioner Hnin Kasngi But ke All India Conference jong ki Director General but Inspector General of Police Arajal Alpolai kala sedang Hnin Kasngi Rajasthan Vice President Jagdeep Dhankar ulaong baki NCC ki penpau ya ke ikhtiar baklan jong ki samla batru ya ke jenglong renti jong ke kenhun ha ke jing play ya ke NCC Republic Day Camp Arajat Arposau ha Delhi Cantonment Hnen Kasngi ulaong babaro ki dei ki noyalam jong ka lasha la sisni bat ki dei ru ki nong don benta ba kong santam ha ke jing kiu shaplang jong ka Bharat Jagdeep Dhankar ulaong baki NCC ke hikai ya ke jing biangpor ke jing IT lut ke jing shlur ke man bajwat bat jing treshitom bat kane kayaram ban sandur ya ke cadet bakin long ki brio ki ba mentoy na ke banta ke ri bat dai ki kam bat jing long jong ki ba pinshisha ya ke jing long ka wei hapadeng ki jing ya per ki ba pun Ka District Election Officer jong ke East Khasi Hills ikong RM Kurba Hnin Kasngi ila pelat patba ya ki photo electoral roll jong ke District ha Conference Hall jong ka Office ke Deputy Commissioner Shillong ha ke jinga don rengkat u ADC badai pet ya ki election uba Roni Waklang ki sang san hima ki Block Level Officer BLO bat kinong don benta baper ki electoral roll bala pelat kilong jong ki Khatsantali ki constituency Ikong RM Kurba ila pediang ye ke jing penrung kerteng jong ki kenthai bat ru ke jing shimbenta jong ki ha ke maulai bat Milliam constituency ila ya ru ye ke jing treshitom jong ki nong shim kerteng bat ki dio na ke benta ban pilyo jing ken ke babiang ye ke jing don ki nong thep vote Menteri Katanat Jungok Kai ke Meghalaya ubak Polindo Hnin Kasngi ula play ya ke jing drodur bala draw bat airong itanat bha ha ke kendro ying jong office ke Deputy Commissioner ha ke jing kren play ubak Polindo ula ban halo ke jing don kam ban wat ke lat kalenti ke babiang na ke benta ban penyo ya ke jing itu ba ke Meghalaya ke dehok ban yo Habakren halo keriti dostor bala seng do longshwa bat ke jing itanat ke mariang jong ke jella Menteri ula penbena ya ke Meghalaya kum ke jaka ke bakiriu shangka suari kentrang bat angnut ban yoi bat ban poi shaka Ulaong baladakan yaine kumni ki briu jong ke jella hage sans nem ban wan ken amshanya tang hage sorkar bakan aikam aijam yaki Ka Viksit Bharat Sankalp Yatra ka program bala sandur ban ajing tip bat pinkuk bor ya kinong shong jong ka ri barok kawai shapang ki program ba he jong ka sokar pedeng kadang ya chaplang menta ha Assam ha ka ba menteri rang ba ki menteri ka sokar pedeng ki menteri ka jalla ki MP bat MLA gile shimbenta ha ka program ka Viksit Bharat Sankalp Yatra kalayat shaprang batlong ka bajam ha Barok kithan hasorbat nong kendong jong ka Assam. Kene ka yatra kalapin priang jingtip sa pangki program ki babun jong ka sokar India na kabantaban wanra ki jingkala hakarukom perkhan jong kinong shongshino. Karilum garu barok kawai kalamat biang ya ka jingdu ka bor internet tang hapo shibnai tuna. Hnin Kasngi ki internet provider jong ka BSNL kaladu namar ka jingtkut usainar nakadaw ka jing penhe surok hagol para Assam batru ka jing maramot ya ka surok na jengjal shatura kabalap hap ban pentre kerki nakabenta ka jingwan jong ka president ka Draupadi Murmu aka Khatsantaring menta upnai Kani ke jingdu jong ka bor internet kalakta shibu ni ki kam ki jam bapinya de ki kor electronic hakaleng ki Santali ki district jong karilom garu Kani ke dai ka AKASHVANI Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor
Ka All India Conference Jong ki Director General but Inspector General of Police Arajat Arpolai kabanne laisngi kelasdang hnen kasi Rajasthan International Centre Jaipur but Menteri Rangba do Narendra Modi ru unlain banyadan benta hakajialang mentakasi hakane kejialang nyakren halor ki babuan ki rukam penyatkam ki biadai bat ki jingsuk jingsingan hapokari ki an biadai bat ki patok bat ki jing pentre kami ki an bathamai nakabenta ki nongkam baman nyataru halor ki phang ki ban pentre kam hadin hakabiadai bat ki pulen bat ki jingsingan kom hakijing nakabapendan kam ye ki jing start technology bathamai kom ka artificial intelligence deep fake bat ki way Ka Office Jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ringkat bat ka Office Jong ka Zila Sainik Welfare hnen kasngi kila penlong ya ka program ban play ya ka jingsdang Jong ki class I jing hikai na ka benta ki Agnifir Hasinot College Shillong ka Deputy Commissioner ikong RM Kurba ilalong kum ka kongsan ha ka program bat laya don langru u Brigadier V. Mahadik Group Commander ka NCC Meghalaya Group u Colonel Retired G.K. Rai Director ka Sainik Welfare Board but u Dr. M. Rani Vice Principal ka Sinot College ka Central Silk Board Ministry of Textiles Jong ka Sarkar India ka MESSOP 4 unit Mentipathar Meghalaya kilapan long nen kasngi ya ka program jing pensai bat pensung thu ya ki nongrem ki bari ya ki nyang rusam hapup jira golpara Assam ha ka ba lai posan mut ki nongrem na Mentipathar jira bat bamuni pani khowa kile shimbanta Kibele don langru ha ka program ki kentum ya ka Dr. Lopa Mudra Guha scientist D MESSO Guwahati lambat u Dr. Vikram Kumar bat Dr. K. Indra Kumar. Haka program lapenshai bat banru shapang ka jingdon kam bantip ya ka rukom rik nyang rusam katkum ka jing start science. Ka district level function halor ka special summary revision of photo electoral roll kalalong hnin kasi ha office jong Deputy Commissioner Nongpo. Lapenya ya ka program da ikong BK Rani Additional Deputy Commissioner Riphoy ibala IT ya ka electoral roll balapenmi shabaro ekonomi khamat jingiseng sen perthai ba pher bat kenturu ya baro kinong shongshonong kibalaken jo khat prasnam karta baken pendrung kerteng yelade nakabanta ka electronic photo identity card Kum kecil simbentalang hakajing sange penya ikikali ket nong jongokai kinong nyak kali tourist hamigali ru kelas dang ye kecing sange nyak kali jongki ke basau phopra kanta na du hnin kasi kene kecing yaki persha kalami haden kecing pentre kam jong ka bharatiya naya ya sanhita ya kecing penchitam na kabenta kinong nyak kali ke batenra penmensaw ya ubre newat hadu bandayam bat ke baphetkrat na kecing ja klem pentip Menteri Sarkar Polindo habe kren bekinung tho kubor hinin kasngi ulapan ram ye kene kecing ki persha da ka bapen pau ba ka ne ka kam dai ka bakta tang ya ka Meghalaya ndre ya ka rihi baro ka wei bat dai ka jingke ha ka jingja basungsi ha ka surok namar ka jingnya thunmur ba klam akor jong kinung nya kali ka balapan long ban pentre kam ki an ke bakham perking bat ki kendon ban pentre kam ha ka jalaru ki dai banya dai ka jo bat jong ka rihi baro ka Ban penkut di kubor sesisen ngat pensngaw ki bat bakongsan ki NCC ki penpau ya ki ikhtiar baklan jong ki samla batru ya ki jinglong renti jong ka kanhun ong Vice President Jagdeep Dhankar pelat ke District Election Officer jong ki East Khasi Hills ya ki photo electoral roll jong ka District Conference Hall jong ka Office Deputy Commissioner hnin kasi But All India Conference Jong ki Director General but Inspector General of Police Arajat Arpolai kelasdang hnin kasi Rajasthan. Kapto ko kubor kalakun naka AKASHVANI Shillong hakapo prabajing nisok baka Daily Station nakabanta ka kubor kaktin Hindi ban bot pat daka kubor kaktin pareng hakapo pra katsan minin. Kanay kadek AKASHVANI Shillong.